Te ha kane ka por na ka liang jong ngi kum ka VPP Mawthadraishan, da ka mynsiem ka jingsngewsih, da ka mynsiem ka jingsngewkhia bad da ka mynsiem kaba ngim sngew lah ngeit ba i MP ba don burom jong ngi i Dr. Ricky AJ Syngkon i la khlad noh. Na ka liang jong ngi kum ka party bad baroh ki nongkyrshan jong ka party bad kumjuh ruh ki paidbah nongshong shnong jong ka Pariong Mawthadraishan constituency, ngi pynpaw ka jingsngewdiaw kaba khraw bad ka jingsngewduh kaba khraw eh ïa ka jingduh noh ka jong ngi ïa une u nongïalam bakhraw jong ngi. Nga pynkynmaw hangne ba i Dr. Ricky Syngkon, ka por ba i leh election MP, ym shym la don kano kano ka unit lane ka party hapoh Mawthadraishan. Dei ki paidbah da ka mynsiem ka jingsngewieit, da ka mynsiem ka jingsngewkmen, ki la mih paidbah ban kyrshan ban ai ka jingjop kaba don burom ïa i Dr. Ricky Syngkon, ha kaba i la ïoh palat 24,000 ka vote ha ka por ba i leh election MP. Hapdeng ka jingbun kam ka jong i ban leit kylleng kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia ha ka por ba i leh election, i Dr. Ricky Syngkon i la poi sha ki jaka ki shnong kiba kyndong eh jong ka Mawthadraishan, kum sha Kynrut, sha Markasa, sha Mariaw, sha Pariong, sha Kynshi bad kiwei kiwei de ki jaka. Kane ka pynpaw ïa ka jingïeit ka jong i ïa kane ka ri ka jong i bad kumjuh ruh ïa ka Mawthadraishan. Bad hadien ba i la jop kum MP ruh, i la rung sha kiba bun tylli ki shnong jong ka Mawthadraishan, ha kaba wat i program iba rit eh ruh im shym la kyntait ïa ka jingkhot jong ki paidbah. Te kane ka por ngim don kano ka ktien ban pynpaw ïa ka jingduh noh kaba khraw ïa i. Te hynrei ngi phah ka jingsngewlem sha ka ïing ka sem ka jong i, sha ki nongïalam jong ka party ka jong i, ryngkat bad ka jingduwai ba U Blei un ai ka bor ha ki, un ai ta ka jingtngen, jingpynshait bor ïa ka ïing ka sem ka jong i, ïa ki para ka jong i bad kumjuh ruh ïa ki nongïalam jong ka party ka jong i, ba kin ym duh jingkyrmen, hynrei U Blei un pynkup ïa ki da ka bor ba kin nang lah ban ïalam ïa ka party ka jong i bad kumjuh ruh kin ïalam ïa kane ka ri ba ïeit ka jong i. Ba haba kum kane ka por, da ka bor da Mynsiem Bakhuid, U Blei da ka bor da Mynsiem Bakhuid jong i un ai ta ka bor ka jingstad ka jingshemphang, khamtam hi Bah Ardent Miller Basaiawmoit kum u president jong ka party, ban ym duh jingkyrmen. Bad ngi ngeit skhem ba ym tang ki nongkyrshan jong ka party VPP, hynrei ki paidbah jong ka ri ka jong ngi ruh ki ai ka jingkyrshan, ki duwai na ka bynta jong u president jong ngi bad kiwei pat ki nongïalam jong ka party bad kumjuh ruh ka party hi baroh kawei. Kum ka jingpyntip ruh ka jong kane ka por na ka liang jong nga kum u MDC jong ka Pariong Mawthadraishan, ïa ka jingleh on tep ïa Dr. Ricky Syngkon yn leh lashai ka sngi, ka 20 tarik u February 2026, ha kaba kan don ka jingïaseng ha ka ïing ka jong i hapoh Nongsder. Nangta pat kin sa pynbeit ban rah lehse sha ki jaka paidbah khnang ba ki paidbah jong kane ka ri ka jong i kin ïoh ïa ka lad ban leit ban ai khublei khatduh ïa une u nongïalam bakhraw jong kane ka ri ka jong i.